Sa shisin pat nakaliang jongga Good News TV ni pediang sobha ya pi baro ki paralok ki ba iet ki jongi ki ba pet ya ka program hagani ka janmit ni don man wanlam shapi ya ka Bible study but ni sngo kemen bangi don hapleng jongi hagani ka por ya ikin tiulin this year iban ai hapleng jongi ya ka testimony ka jongi but kum juru ya ka special number ka jingrai ka ba kerpang ka jongi but ngi pen paru ya ka jing sngongu yu play ba ngi don hapleng jongi ye ba tech door tiu so na ka balang Presbyterian jayao iban sa Salm yangi ya ka kubor na ka ktien ka jong play haga ba day bat kini ka Bible study ti sa sin pat ngi pdiang som ha ya pi baro ki ba pet ya kini ka program bat ngai ba kini ka program kanong ka jingle ku na ka benta jong pi baro ki ba pet ya kini ka program ha kini ka janmin ti klem da pen slam shu ngin yo sngo ya kini ka jingrai but hadien kata ngin yo sngo ya ka Bible study lingba iba tech door tiu so Tendiat shua bangin ai kani ka jingruai ka bangi ngin ruai kani ka por ka kerteng jong kani ka jingruai ka dei shapang ka jing i chu play but ka jingmut jong kani ka jingruai ka bangi ruai ka bangin sarwai ka dei shapang jong ka jing isem jong ka jing im jonga ha usnem arjar nriu men ha ka por men ha gitu ki por ba ka Bible ka wan ha ki balang Kristen ha por ri kasi te ngaru kitu ki por ngadang kena ba henry kadan ka jing yo sno nang ni nang tai ba ki Kristen ha ba ki yo ri Bible ki yo i ujisu ba di ka beneng ba ki yo i ki jing thu pau ba phla phla shapang ka beneng te ha kita ki por ka pelong yang abangan kwa bangaru ngan yo ilem ya kita ki aka ha ka jing shisha ngidang ngiwan na ka ying ka sem jong ka niam tenrai but nadu ki hendai thai ka pateng jong i ru barok khan but hadu katne ba hadu kita ki hadu snem arjan rio te ha ka jing long khana jonga tu ki por wala ka ying na ka ying ka sem jong i barok khan ngidang yalong niam tenrai henry ka mesim jonga ka kende habang i usngu ki jing roi ri Bible but ha ka wei ka sni nga kum mi na ying da ka ba shumi tu but let jing seng ha kata ka wei ka snong ka ba ka teng ka snong dom skong ka balang Presbyterian dom skong tingala nga yo let tu hang ta yo let jing seng tu hang ta but ha kata ka por nga let ha ka tu ka ying mane but hadin ka tu ka ni ngam sim lala ban let biang si ying namar ba ang yo sngawi ki khana nang ni nang tai ma ki bahiyeng jonga kim sha shu yang abangan wan si ying but nga sha perking da ki babun jat ki kentin ki ba ki kran but ki sha khang yang bangan let jing seng but bakim sha ru yang bangan long Kristen but ka jingmu jonga kam da de kata bangan long Kristen henry tang bangan yo ya ka Bible bangan yo ya ka jing yo i yo jisu lane ngan yo i ka beneng ki jing thu pau ki ba phala te hadin ka tu ka ni tayo habang asong ka ni ka sinong dom skong nga sha ha ka jing sumar jongki but ha ka jing pe jongki namar ki bahiyeng jonga kim sha shu bangan wan hayeng but kadi ka jing sha ba ki para marjan para marpa ki para sinong para thau ki para dong para thain stu ki pet ben bat ki kran ben namar kini ki ki banglale ban persya ki bahiyeng wasem bat ban long Kristen henry ngampat simla long Kristen da ki por henry tang bangat rang bangan yo ya ka Bible ha ka ship ho tarik jong September haus nam arajar nriu kade ha ka mit jong ka singi ublai ha ka ta ka por men step jong kani ka singi ublai ngayu i ka serngyu jong jisu halar ka ding phana bat de na ka ta ka por bangayo e ka jing kata ka ba phla ka jing pen kendu bat nga sas ngau thu ba kam de yang abang sumut tang bangan yu i jisu lani ka serngyu jong u lani ki kamba jong u lani ki ki ba phla sabneng saphang jong u henry ka de yang bangan pediang yu jisu namar ngayu i yu jisu halar ka ding phana da ka ba ngayu i hakum kini ki serngyu jong ki ka ding phana te u jisu uwan ha kata ka por ha ka ding phana tangkum ka serngyu bat ukhi ba ngayu i ka jing sha sa na phana bat ya ka snam ka batut na ki kti bat na ka met ka jong u ya ka ba umla ban batai bat de kani ka ba pelong yang bangan shem ya ka jing kendu ka ba kraw bat bangan rai kut bangan pediang yu jisu la kalong ka ba kumnu ru te hadin kata ki bahiyeng jonga ki layu sngo ya ki ki bangala yu i
bat iki bang alamat hang ni hapo yang meneling bakar revival kilanang persyak jur ya ke bala jaya mat kumjuk ki para sinong perthau ki para dong ki para thanjongi ki dap da ki da ki jing mudur ki ba thala bat ki jing gran ki tin ki bam sngoi hap te wala kataru ngayang skam hakata kanong rim jong kajing ai jong blai barangkat kajing ai musim jong ki para bangai ki badan hakani kasnong bat ngalak ban yang hadu kani kapor ke bamenta bat kaba sngo kaba phala bat kaba sngo tenat bawat lagi bahing jong aki adonut bat kim kilong ki khanglat inga bangan long Kristen Henry hadin tangkat tu kani por kilap riang yu Jisu bat hadu kani kapor ngila long kayeng kesem kaba syakri yu Jisu titang kini ki kentin jong ki kentin ki banga kwa ban phla kani kapor leng ba kani ka jingruai ka bangin ai kai thu ya ka khendia khasai ya ka ka bangai siam ngai kandu ha ka jing im jonga ha ka ba ngapriang yu Jisu wala ha ka jinglong khna khuble sibun Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ngai khuble ye phi baro haga kerteng ge jo Jesus Christ bro try but unong pen em ujongi tongin pendem lang haga jing duai atrai bu ble jongi ba beneng ngi ai ngu ye me blam ba mela pela engi bangin wan lang lengba kan ga channel ban money ye me ban pusan naga ketien ka ba em ge jong me bat kumju ro atrai ban ruai ye ro ya ka kateng ka ba khoi ke jong me ngi ai ngu ye me ko trai ba mela ai ngi ye kan ga lat bat ye kan ga kabu sigan tien ko pa habangi ya lengba kan ki por jong ka jing jenjar ke por jong ka jing ki jing sitam ka bangi ya shem hakini ki sngi ba ki ya ngi duai ya ka jing isnei ke jong me ngi duai ka jing alam ke jong me ko pa kam tam hakini ka por ngi duai kerpang nam ta ki frontliners ko try ba me hi men care men da men sumare ki ba men ker khu ye ki atrai habagi trei ya kani ka kam kumju ru ko pa ngi kan mau ye ki yeng kan sem ki bla du ye ki ba yeng ha sem ki jong ki ker khu pentengen ai bor ye ki ko pa hagani ka por ko try ngira duai ba men ker khu ya ki benta baro jong ni ko program haga kateng jong jisu ngi duai amen ngai ngu yu blay uba ai ngai kan ka kabu ban kren na ka tien ka ba em ka jong u kumjuru ngakwa ban ai khublei kerpang yai pastor bidon box em bat ka tim ka jong ki ba kila ibet ban ai benta lem yanga ban ya sam na ka tien ka jong blei lengba kane ka channel hagni ko poru ngakwa ban ai khublei kerpang lengba kane ka channel ya ki frontliners ki jongi ki batrekam bat sngi bat met ban yada yangi bat kumjuru ban yele persha ya kani ka khlam to blei un don reng kalang bat phi un care un da un sumar ya phi bat kham tamru un kerkhu ya phi bat kumjuru yagi bahayeng hasem ki jong phi kum ki pajba ai bangin im ga jing im kablong pikir kebadan disiplin kenang ba ngin la bani trailang bangin job ya kani ka jingpang bat ngin job ya kani ka khlam habangi ya kum hakani ki por ke jing jenjar ki jing ki bangi shem ki eryong ki bawan ha ka jing im ke jongi ngi phai show blay bat ngi phai shaka tin ke jong blay namar ka tien ke jong blay kala banwan ra ka jing shai hapdeng ke jing dum kala banwan ra ya ka jing kermen hapdeng jong ka jing du jing kermen kala banwan ra ya ka jing shngan hapdeng jong ka jing tieng bat kumju ru ka tien ke jong blay kala ban ai ka jing tngen yangi hapdeng ki ummat bat ka jing temang ka bingi shem ha ki jing im ki jongi hagni ka por ngakwa banginya puson lang nagaktin ke jong blay kabangila ban shem na kasam kabasaw phon riu kasam kabasaw phon riu nginya puson lang katto kan ni nagani ka benta jong kaktin ke jong blay bat kalong ke jing duai ke jonga bahabangiya reflect lang ngia puson lang nagaktin ke jong blay bo blay un kerkhu yangi yangau bakren bat kumjuru ya phi ki basngap haba ki eryong ki wan ha jing em ke jongi haba ki umsaw ki wan ha jing em ke jongi haba ki jing jenjar ki wan ha jing em ke jongi unong roi sam ka ketin ke jong blay ka penkan mau yangi bangin phai show blay bangin pet re shau sngap kei bakak tien ke jong blay ke kren ublay ulong ka jakare bat ka jing klan jongi uba kloy barobor ban yarap hakipor jing jenjar unong roi sam hagat kot ka ba ar bat kot ka ba lai ulaong
la ka kala ka khando bat lapen ki lom hapdeng ka duriau la ki lom jongki kerho bat ki ya ki lom ki win namar ka jingat jongka hapdeng jongka jing ki win jongka perhei bat ki jing jenjar unong rai Salm uong pet re shau blei namar ublei ulong ke jakari ke jongi ublei ulong kata kakut ke baskem ke jongi ba baki wan kini ki jing jar haba kawan kani ka thma ngi pet ban re hau blei kumjo ru unong rai Salm uong bo ublei ulong ka bor ublei ulong kata ke jing klan yangi kabor ban yada yangi bat kumjo ru kabor ban pensyat bor yangi ban ai bor ban ai yangi kata ke jing klan ban im wat hapdeng jong ke jing jenjar ban im wat hapdeng jong ke jing ke bangi ngi yeshem namar dala dehi ngilong ki batlot ngilong ki bom don bor nalade ngidon kam ya ka bor ke jong blei ngajus tanat ya kani ka benta ka bo u apostol Paul u tho haka sithi ka ba ar siginong korin ka lenong ka ba khat ar ka khot ka ba khandai bat sipo u ong kumni ngakmen namar kata ban sngo sarong haki jing tlot jonga khnang ban mat ya ki jingyada ka bor jong u Chris halor jonga naba habanga tlot dei hangta bang klan ke jing pen klan bar ke jing ai bor kawan nau blei Shushu unong rai Salm uong ublei ulong ke jing rap bahajan jongi hak ke jing thu khana Christmas kawai na ki kerteng ke be ayu Jesus Christ kadai Emmanuel ublei lembat ngi unong rai Salm open kan mau yangi bahaba ka perthei ka kiwin hapdeng ka thma bagi jing jenjar ublei ulei udeu tau nong yarap ubadan hajan jongi ublei umdan hajangai henry udan hajan jongi bunsin habngi shem mi ki jing shem ki ba ha jing em jongi ngi perkhat bu blei udan hajangai jongi henry ka katien ka jong blei unong rai Salm upen kan mau hapdeng ki umman hapdeng ka jing temang hapdeng ka jing ting but hapdeng ka jing serkai ka bangi shem ublei udan hajan jongi don ka philosophy lani ki jing hikai ka ba khot ka deism but kita ki deism ki nget how to blei wa thau ka beneng ba ka khando henry mentau to blei usong sa beneng sa jangai bol ulak klik ti umlong involved shu haka jing em juki breu henry ublei jong ka bible umdei ublei jong ki deism henry ublei ubahajan jongi ubodon hasenda jongi what happening jong ki jing jenjar ngajukan mau ngajuk sung tenat ikatu gaju tu khana bahabaki senran ke khndo ikatu eryong habki don haling hakaling bahapdeng jo kata ke eryong u jisu u don rengkat langbat ki hakaling hapdeng jo ke eryong u jisu u don rengkat langbat ki berkawai de ke jing tu khana na tin ke jong blei shaphang ka riu kan thei ka hagar hadin bakla sha be hakikan rat ke jongka berkalet marwei sha jengai barhabaka pet na kita ki kenran kalong marwei barhak ta ke jinglong marwei ba ke jinglong rangli ke jongka ubleu ya khando batka bana ta kada ko ong bo ublei uyo i ki ummat ke jongka uyo i ke jing thang joka donot ke jongka bodu uyo i ke jinglong marwei ke jongka ngi nga bat phi hapdeng joka jing jenjar ngi pet shoblei namar ulong ka jakare ke jongi namar ulong ka bor but namar bo tau blei udan hajan jongi
Nalkadaw unong roi Salm uong ngan shepting. Ngan shepting. Wala na ka perhei ka kewin. Wala na ka duryo ka kewin. Wala na ki lom ki wa ki kewin. Ngan shepting. Namar ublay ulong ka jakari ka jonga. Bar kabistonat kani ka kentin ngan shepting. Kat kum ki Bible scholars ki ong ba kani ka phrase ani kini kentin ladon ko malais pa an riu pusan sin ha ka Bible. Nama kalong ka jinglong ka jong ngi ki breu bangi shepting habangi kendu ki jing bagi jing ma. But loong ta u scholars wong ba lesi u bleu su tho ya ka jinglong ka jongi ubo man gasngi ka ta kentin wan nom shepting namar utrai ulong ka jakari ka jongi. Nang ta shu unong roi Salm uong hakad khot ka basaw wong kadon ka wa ki tu jongki penkemen ya kanong ba ublay wong kadon ka wa ka ba penkemen ya kanong ba jong ublay kiri ki ba paunam bat ki nong ba ki ba paunam menhendai ki judan hasenda lani harut jong kita ki wa ki ba paunam long kari Egypt kadon kata ka Nile River ha Babylon kadon kata ka Euphrates but ha Rome kadon kata ka Tiber River but kini ki wa laju khot ya ki ba ki wa ki ba ai jing im ya gitu ki nong ba ya gitu ki ri namar na kini ki wa ki yo shibun ki jing mentoy ki yo ko umbam ke umdi karep karyang bat kumta ter bat ikini ki wa laju khot baki ki wa jong ke jing im baki pen im ki aju mentoy ya kita ki basa harut jong kini ki wa bat ngiru haslong ngidon ka wa ka batut na pedeng jong kasar ka wa kra tamangi nginum la ban khot ya di ka wa ka ba ai jing im namar kau la jabo la ngidi nang tu na ko kanwan ra mbani ka jingyap bar ka jingpang Henry hakiri ki ba menhendai haki nongba ki ba khrau ki judan kini ki wa ki ba ai jingim Henry ka balengo ka longba ha Jerusalem haka nongba ka jongblay kamdon ka wa tiu nong rai Salm Ukraine hangni ya kata ka wa kabalong physical Henry Ukraine shapang ka jingdon rengkat ka jongblay. Ukraine shapang ka jingdon rengkat ka jongblay. Balaringi puli ya kaktin ko jongblay. How Yohanes kalanong ka ba nyo. Kad khot ka ba lai pu nyo, lai pu pra, lai pu kandai. Kini gidi kitin ki jong Jisu. Uong unu basliang. Uday ban wan syanga. But unu ubang nget hanga. Uday ban di. Kumba ka jing tho ba khoj ko ong ki wa don ka ka ba ai jing im kin tot no na ka do no jong u Jisu la kren ya kani shapang u mensim u ba ki tu ki bala nget ha u kin yo pediang kata ka wa ka ba im ka ba tot na ka nong ba ka jong blay ka day u mensim jong blay Balai pipule na ke kitab jing penpau kalenong ka ba fu kad khot ka baningkong kaktin jong blay ka ong ka wa ka basngur ka ka jing im ka to leng hakata ka nong ba ka batmai ka jong blay ka ba blay thau tmai ka ta ka nong ba tmai Henry kan to ka ta ka wa bat ka kren shapang mensim bakon nga bat ma phi Habangi im hapdeng jong kani ka jing jenjar bat ka jing ngidon kamban di nakata kawa ka jong mensim bakhot jong blay dai hau mensim bakhot badi ka kam ka jong mensim bakhot kabala banwan ra ka jing pentmai haga jing im ka jongi kabala banwan ra ya ka jing penkhya haga jing im ka jongi mensim bakhot ula banwan ra ka jing shngan haga jing im ka jongi Baru bala banuan ra kajing pentengen bar kajing penslur ya kajing im kejongi nga bat ma phi simet
But kumjur ki yeng ki sem ki jongi, ki balang ki jongi, ki don kam ye ka ministry ka jong men sim bakoj, kam tam hakine ki por, but ki ya. Habang ya leng ba kini ki lockdown, but kabanang slam kini ki lockdown, kabatieng yangi, kabangila ban ye khanduk ka jing e kadai ki kon haga tin pareng ka mental illness. Kabakata ay ka jingmut ki jing perkat ka jongi. Kabangila ban long depress. Na kata kadaw kumakini ki por. Ngidon kam ki counselor, ki nong ya selok. But kabas tanat ado kata tahabaw Jisu ukren sipang ka jing wan ka jong mensim bakoj. Uong yu mensim bakoj. Baw day u counselor. Unong ya rap. Unong ya selok. Ubakraw tam. Na kadaw nga ban mapi. But mangihi kum ka ri bat ka jaj ban rio kum ka balang. Ngidon kam yu mensim bakoj. Ngidon kam ban di. Ngidon kam ban dap du mensim bakoj. Namar ngidon kam ke ka jing selok ka jung mensim bakoj. Ngidon kam ka counseling no mensim bakoj. Buun pensyai, buun penim, buun pelat yangi. But un tau tamai yang nga bat yapi. Kapos tenat unon roy Salm wong kadon kawa kabatut nakanong ba ka joblay. Bat kata kawa kaday umensim makoy. Nga ban mapi habang isyam ya ginigijing janjar. Ngidon kamban di nakata kawa. Nang ta syusyo kaktiin ka joblay kapatkan mau yangi nakanigan Salm kadkot kabahan riyo ko ong. Ki jaj ban riyo ki snow trim. Ki hima ki kanyo. Ublay uberten. Bat ka pertay ka Kani kadkot kapan mau yangi. Ba ublay ubang nga bat mangi mani. Day tangka jakari ka jongi. Day tangka taka kabatun. Kawa kabatun. Henry uday ublay ubahok. Uday ublay ubasisya. Bat ublay ubabisar. Bat ubasempat yangi. Namar uni ublay ubang nga bat mapi ngimani. Ulong ublay ubam lasya ya kabamhok. Ulong ublay ubam lasya ya ka injustice. Ulong ublay ubam lasya ya ka jing bamsap. Ulong ublay ubam lasya ya ka jing leben ya ki barit bat ikabadong. Bat uni ublay haba ubisar yangi. Usempat yangi. Natkadaw kakatin kasi. Earthquake ngikot ujumay yangi. Ulong ublay ubamay. But ulong ublay ubabitar. Ngajukan mau. Ya katu kabentah kakatin ka jonglay. Yohanes lenong kabaar. Habaw Jisu ulet siya ka temple. But ulap ikin kinong kayi. Kibakayi. Hangta ha temple. U Jisu ubitar. But ube ya kita. But ubret ya kita. Kitiar kibaki kayi maki. Namar ubitar. Ublay ubangaban mapi. Ulong ublay ubabitar. Ay baki habang iya lang baki ni kijing Bangin pen kan mau ya lede. Lesi ublay ukwa ban pen kesiw tia yangi. Nakipop kibangi Ukwa ban kesiw tia. Ukwa ban sempat yangi. Kenang bangin pai ban kela kabamut. Ban pai show blay. Kadkot kabasipho. Kakren berkoong kumni unong rai Salm wong tu ngap bat tu tip bangalong ublay. Be still and know that I am God. Ublay ubanga bat mapi ngila bat syania. Bangila ban syania. Hagaktin Hebrew larangi translate literally hagaktin kas English. Kamut hang ni ong enough kalabiang pila persyang nakabor nakajing start jong pi. Ai bapin ai tinut lo haublay. Pendem no yala kajong kamon haublay. Ai bo ublay ulong ublay. Let God be God in your life. I will blay ulong blay hagajing kajong nga ba kajong pi. Hagi yeng kisem kajong ni. I will blay unsen syari mo. Tu ngap bat tu tip. IT yala de show blay. Namar katama kamday ka jongi.
katma ka dei ka jong blei balar pi pulia ka testament ka barim bon sin kitma kamran kam ban le sakata ka madan thma u blei u ai ka jingdom ka kenro Jericho kamran kam malik pen prai ka kenro Henry ka kenro Jericho ka prahi da ka bor ka jong blei kitma ki bakrao u blei u ai ka jingjob ka thma ka jingele ka dei ka jong blei ai bangin shania ai bangin bretlut ai bangin snap ya ka sur ai bangin yo ya ka bor ka jong blei ha ka jing im ka jongi but ha ki yeng ki sem ki jongi ha ki snong ki thau ki jongi but kumju ru ha ki balang ki jongi ha bangin ya lang ba ki jing jar but ki jing im ha ki jing im ki jongi ki thma ba ki sao ka jing im ki jongi u nong rwai sam u pen kan mau wong pet re show blei na mau long ka jakare ki jong pi pet di na ka ka batoi wat yo men sim ba khoi ai wo men sim ba khoi un minister ha ka jing im ka jongi un kren bun kta ai ka jing im ka jongi na mau deu nong ya slok u ba krau tam ai bangin kan ma bu ni blei ulong blei u ba bishar u blei u ba hok but ai ngin shania hau ngin snap jar but ngin ai bu blei hi un trei yala ka jong ka kam bar ka ba penkut ya ka ni ka jing kren na ka tien ka jong blei ka jing pusan na ka tien ka jong blei nga kwa ban khot lang ya pi ka baning kong ka long bangin pentikna yala de ngin pentikna ka jinget ka jongi ngin pentikna yala ka jong ka jing em ka jongi ha ka jing ya de ka jongi bo nu blei pi tip mo pi tho mo yu blei ka scam mo ka jinget ka jong pi hoi ngi em ha ka por bentang ngi sibon ka eryong bat ki don ki ding hakmat yeng ka jongi bar ngaju ya ba ka wan kal ka bajur kitu kitnat ki khi Henry namaru nu ding u klan kini ki roots ki jongi ku thet ki jongu ki klan kalem kitu katukal penban kapen klan yau tu ding kapen scam so ai begini ki eryong ka bangin sem bangi ya lang ba kan pen scam so ya ka jinget ke jongi hau blai pentikna ya ka jinget ke jong pi pentikna ya ka jong jing im bar ka jinget dei jong pi baru blai ka ba ar la dang dong ki banget hau blai ai ngin im ka jing im kum ki bastan om ki ba bien ngi ha ki sngi bat ki ya ki don ki bon ki brew ki bakran kulmar hapdeng jong ka jing im ha ki por namar uniu namar ka ni ka khlam ngi tieng yo jai bat kini ki jing kren kulmar kinang pen kulmar jing mot su don ki brew ki bam dei ki scientist ki ele scientist ki kren gum ki scientist ki don ki brew ki bam dei ki prophet la ni ki nong tho lupa ki kren gum ki prophet la ni ki nong tho lupa ai ba ngin im kum ki bastan om ki ba bien ha ka jaka ban wan ra ka jing pen kulmar ngin wan ra ka jing jai hakari bat hak im lang kasalang kum juru habang im kum ki bastan habang pet gini ki jing tho kini ki sngi bon ki kini ki kali ki ba yo kini ki pas bagin ya hapdeng jokon ki lockdown la tho ki de ki essential baki ra kita ki belong essential kapen kan mau yangi habang im kum ki brig bastan bangin nang ban im bakani ka khlam kan hikai yangi bangin nang ban kan show ban im namta kita ki essentials mdei ya kita ki belong non essentials ha ka jing im ke jongi ai ngin im kum ki brew ki bastan bat ka bakhado ai bangin im kum ki badon ka jing klit kle ban ya rap iwe bangin long kita ki nong samaria ki babha bat ngakwa ban ong ki ni kentien ngisngan tang lada ki weiru ki song sngan ai bingin perkhat tang yeladi Henry ngin ya rap lang
ya kiwe. To ublei ubolong ke jakari ke jongi. To ublei ubolong ke bor ke jongi. To ublei ubolong ke jingerap ke bajan ke jongi. Ba to ublei ubolong taka ke batut nak nongba ke jong blei. Un kerku yengi, un pensngan yengi, un aibor yengi, kenang bangila ban im. Kenang bangila ban im, kan kum mon ke jong u. Bangin im nak jing sngan, wat happening jong kabam sngan. Haga keteng jong Jesus Christ belong try un pen im jongi. Amen. Tongin duai. Atrai bu blei jongi bahapeneng ngi aingu ya kani kapor ba ma ai ngi mangila ban sngap man puson na kaktin ka ba im ke jome kerku yangi atrai nang ya lam yangi nang ya kren yangi na kaktin ke jome ngaduai kerpang atrai kita ki blai ki ba sngap ya kani ka jing kren na kaktin ke jome lagi don kam ka jing pentengen ba pentengen ya ki atrai lagi don kam ka jing pensngan ba pensngan ya ki atrai lagi don kam ka jingkala ka bamut menirap yaki atrai lagi don kam atrai ka jing slok bo mensim jongme unia slok batki lagi don kam atrai ya ka jing penthamai bor ka jongme men penthamai mame yaki atrai dan na pedeng jongki atrai kibla do ikiba e kiba thon ki jongki atrai ba mehi men pentengen yaki mehi men pensngan yaki atrai kerku yangi atrai yalam yangi atrai don rengkat lang ban ngi but I bor yangi atrai ban im da ka bor ka jongme kom hakini gi sngi bat kia batu ai ba ka jing ai e ka jong Jesus Christ bolong trai unong penim ka jongi ka jing e ba ka jong lei kam na bom jukut lambat ka jing slok batyang ka ba pensat bor ka jong min se makon kini lai away kini song sabat ngi iwe pi iwe haki yeng kisem ke jongi bat kumjuru bat kita ki ba syakri ba e ame hakaleng satlak ka puthai nado mentas ki bom jukudru amen Sachisian pat ngi penpau ke jing sngongo yu blei bangila ya kaban wanlam japi ya kani ka Bible study ha kani ka janmin ni ai ku blei ye kentiulin this year ibala ai hapleng jongi ya kani ka special number kabanganget kanong ko kubor na kabenta jongi but kam tam e ya ka testimony ka jongi ka jingpla shamansiam ka jongi halor kumno ba kani ka jingrai ka kren ya ka jingim ka jongi but ni ai ku blei ru ye ba tech door tiu so ibala wan lam hapreng jongi ya kani ka kubor na ka tien ka jong blei kabanganget kanong ka bor na kabenta jongi lang baro ki ba pet ya kani ka program hapdeng jong kani ka jinglong jong kani ka perthai hapreng jong kani ka klam nganget ba kani ka kubor kanong ka bor na kabenta jongi bangiru nginang la ban pen ye day ban pen jan ye ka jing day ka jongi bat blei bat banginang la ban IT ya la ka jong ka jingim ka jongi shau sashi sien pat kublei shibon ye pi baro ki ba pet ya kani ka program ka jongi ublei unang e kerku bat unang e don kat lem bat pi ngashukwa ru ban shu pengen mau ya ka program ka ba day bat kani ka sngi sat jan ka banwan kata ka santurik ka jong banai June 8000 huai ka santurik ka jong banai June ka day ka World Environment Day bat gan riu turik ka day ka bangi juraki ya ka kum ka Environment Sunday kumta hagani ka sngi sat jan ka banwan ginwan lam shapi ya ka program ka ba kerpang ka ba day bat kani ka sngi ka World Environment Day ya ka ba ngini kren halor jong ka pang ki Kristan kum ki sordar jong ka Maryang bat ni sngo kmenru ya ka ban penpau hang ni ba ya kani ka program on penyat da ka jingeseng samla jong ka balang Presbyterian nongkwar sasisen pat ni pediang subhaya pi syaka program ke jongi hagani ka tayo ka banwan ublei un kerkhu pi un longringkat bat pi bat un yai da yai care pi kamtam hagabakum kani ka por ka bangimat ya kani ka klam ublei un kerkhu nagabenta ka burom jong u amen